Kani ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phi de Mary Nongkanti walang. Kiman ki ba kongsan jong ka khubor mentaka step. Ka National Education Policy 2000 arphau kanyarap shibon ye ki samla pulia kari banyaringkat hakirin san jong ka perthai. Hukum ka sarkar Assam manjuri benya ya ka jingkano skut cakah ki brio haki cakah sarkar. Meghalaya menen ka sil lap ya san fu armut ki brio ki bathamai ki belayo yo khnyang jingpang corona ka bakan thop ru ya arp khandai ngot ki sipai BSF ki khubor ki babnya Umantri ka tanat pulio pithi jang sarkar India u Ramesh Pokhatlia Nishank ong baka National Education Policy 2000 arphau ka dei ka bala shim ne ki thmei aji hi kai babon jan ka banya rap shiboni ki samla pulio banya khun hakirin san jang ka parthai Haga juga por kanya rap ru ban penjanai ki eki jingko dor bala dan pa hari India kum ka akor ka buram ka kolshor bar ki chat kitien ki ba pher ulo ongru ba ka jing thmu ka pokong san ka longwan penklan ya ka puli puthi bat la ban pen urlong ya ka ta da ka jinge trelang hapdeng ka sarkar pedeng bat ki sarkar jela Umantri rang ba ka Assam Sarbanant Sonowal ula batha ya katanat revenue ba disaster management ban penlong ya ka jingjurup ka babnya ban bishar ya ka jingkano skut jaka sarkar ha keleng ka jela ya katika rai la shim ha ka jingelang ka balalong ha Guwahati haringkat ka jingdon lang jong ki officer rang ba jong ka sarkar ki deputy commissioner jong baro life hulaitli ki district ka jela Assam kin sa pelong ya ka jingjurup nya ha baro ki jaka sarkar ban pensisha la ka jingkano skut jaka kalong ka basisha ne em ya ka kaifat ansara syak sarkar ban le ya ka badan kam Ka District Magistrate Southwest Khasi Hills ikong Isawanda lalu ha ka kerwo khubor jongka kala pentip ba ubrio ubala yo khnyang jingpang corona ha ka district udai ubarang shuwan pai na Gujarat ula poi ha Southwest Khasi Hills District ha ka santrik unailar 2000 arphau bat wan ling ba ka bernihat checkpoint hadien ka jing pendep renti ya baro ki jing batha jong ka sarkar Haka nyutrik unailar uladon ka jing snopher ha ka met bat yo ya hidak kishin corona namar kata la penkit no eu sha corona care center mau kerwat ha ka pratrik unailar hadin beladap tes eu la shem ba udon yo khnyang jingpang utei ubrio dan jing shitam ai ha ka met jing u bat ya mentahi anbo eu ha corona care center mau kerwat Ha Mizoram la shamba ki dan sa arpunyongut ki brio ki bela kempang COVID-19 menen kasngi bat armut ki weipat ki la yo ya ka jingkot ka bapura. Katkum ka khubor sarkar ka jingyo kempang COVID-19 jeng ki brio ha ka jela Mizoram kala poisha kan rus pa arphongut. Tat hadu menta ki bela yo jingkot nya ketika jingpang ki long ars pa khandai pu prangun bat ki dangdan salais pa arpu arngut ki weipat ki berangdan ya ka jing shitam bat ki dang sha sumar menta. Hana galan kandai phulai ngot ki brio ki bathamai ki la yo ya ukhnyang jingpang ka jingdan ki brio ki ba la yo pang COVID-19 hana galan ka long 2000 news pa praphui ngut bat ki bala yo e ka jingkot ki long kandai spa saungun ha Arunachal Pradesh sa life prangut ki brio kan thop ya arphongut ki sipai ki la test COVID-19 positive ha ka jela Arunachal Pradesh ka jingdan jingnong pang COVID-19 ha ka te ka jela menta ka la kiyo shaka 2000 shispa sanpusan ngut surveillance officer jong ka Arunachal Pradesh Dr. L Jampa ong ba ki don sa sanpu arngot ki brio ki blayo ya ka jingkon na ka pangkhlam bala palat nyo eki na ki hospital menen ka sngi ki berang don yu khnyang jingpang mata ha Arunachal Pradesh ki long hendros pa nyo phongot 6000 saus pa prafu arngot ki layo e ka jingkon bat laingot ki la khlat no ong u Dr. L Jampa Ha Meghalaya menen ka sngi la lap ya sanpu arngot ki brio ki bathamai ki blayo yu khnyang jingpang ka bakan thop ru ya arp khandai ngot ki sipai BSF ka bala pen kiwe ka jingdon jingnong pang COVID-19 ha ka jela sha ka 6000 spa khat saungut ka khubor sarkar ko ong bana ki 6000 spa khat saungut ki bala kempang hendreu spa shiphongot ki dei ki badang shitam menta bat saus pa khandai hu prangut ki weipat ki la kot na ka jingpang hendreu ngot ki brio ki la yap ha Meghalaya namar jong ka khlam na ki sanfu artli ki case ki bala lap menen kasngi khatwaitli ki de East Khasi Hills arngot haribhoi bat life khandai ngot ha West Garo Hills District u director jong health services DHS Dr. Aman Waru ong bana prengki hindrus pa shpotri ki case ki bamanta saus pa arphu nyau ki de East Khasi Hills ka baganthop ya shis pa hindro phongot ki sipai na ki ken hon ki ba pher
Hakawai perkaliang katanat jong kokot kya kala bata ya barok ki hospital bakin bo iki officer ki bakerpang ki ban khmi baki syakri ka kot kya ki badang hap syong pen kerpang ila di kim bet men pen khen ki kendon trekam hakabai de bat ka COVID-19. Kani ko khubor kawan sipi na ka All India Radio Shillong. Hadin balatikna ya ka jingho jingpang jingito ki balaya tingkho kinong pang COVID-19 hadem tring block 1 lane number 3 RR colony Harinja but Harani Motors showroom Mauble ke district magistrate East Khasi Hills district kala ai hukum bala palat no ikite ki than ya ka jingsha perking ha ka let ka wan but ki we ki kindon ki bate hapo jongka Meghalaya epidemic disease COVID-19 regulations 8,000 arpau hat nadu ka shipau terek unai lar 8,000 arpau kabasa menta ka long bagi don kamban buat renti ikijing beta baro bala ai da katanat jong ka kot kekya namar ka jing saphriang jong ki khubor hamsaya ki ba klem dan nongrim AA kamtam ha ka social media ka bor penya jong ka high court kala penshai bagi don sanut ki syakri jong ka high court ki bala yo khnyang jing pang corona ba ki don ha ka jing khmi jong ki nong sumar ba jing penya jong ka tanat ka mapet ka kot kya baro sanut ki don ha preng ka met ka phat ka ba kot ba kya wat la ki don yo khnyang jing pang ba ki la sa pen kerpang ila di ha high court guest house ka high court kala ai hukum ban khang khadep ka office tre kam jong ka laisngi nadu ka shipho tarik hadu ka khat ar tarik unai lar 8,000 arpho ha ka jong ka por kala buru ka jing mana ki to ki breu ki bahap ban bakli ya ka jing pen saphriang ya ki khubor ki bam shisha batkin sangat ha ka jing sha penchitom kat kum ka an officer on special duty Shillong Science Center open tip ba an sa penlong ya ka program ai jing hikai ka bakerpang ha ka math ya ka ba online na ka bentaki kena school ki ba pule na du ka class 6 hadu 10 ka program bala pen create da ka innovation hub kan sedang nadu ka khatnyau tarik unai lar bat kut hadu ka arhu pra tarik unai lar 8,000 arpho kito ki bakwa banyo jing hikai kila ban pendung kerteng ila dealing ba ka email shillong.inohub@gmail.com bat drung ha ka Facebook group Innovation Hub Shillong Science Center. District Magistrate ke East Giant Hills District uba FM dop ula penbena ya ka jaka badan ka top sem cement kum ka micro containment zone banyada na ka jing saphriang jong khnyang jing pang corona ha ka te ka district ha ka te ka hukum bala penmi labu kendon ni ka jing rung jing mi bar ka ya ka yeng jiki pat ba ha ka te ka than tat hadu ka khat lai tarik unai lar UDC ula ai ka te ka hukum hadin bala lap nong pang COVID-19 ha Meghalaya Cement Limited Complex ka badan ha ka shnong thang sky lalap ba unong pang uday ubala penkhen ya ka kendon quarantine bala ai da ka sarkar ha Manipur la penlong ya ka dorbar ka bakar pang shisngi ha ka yeng dorbar thawan ha ka ba kala dandru ka jing ya tenju bor ha ka yeng ya ka bala terwa da menteri rang ba ka Manipur UN Biren Singh ki dekhot jong ka yeng dorbar thawan ki la kan mau buram ru ya ka mensim jong ulat berim ka jalau vet prakash marwa ba dia arut ki we pat ki MLA berim ki bala khlat no dang shen kala dandru ka jing kran sani halor ka jing kharoi jong khnyang jing pang corona ha Manipur dang shen na ka daw jong ka jing rung jing mi jing ki bor apahra ka sarkar pedeng ka jing tenjo bor ha ka yeng minnin ka si kala airu ka rai jong ka sarkar Manipur malalam khmat da ka seng BJP ha ka ba ka seng ka basensyar klayo ya ka jing job da ka sur jing ki khot ki babun ki bamshim la ai ya ka jing kershan jing ki ban pen khlem ya ka sarkar ka basensyar manta katu gani ka khubor kala kut bakalawan chipi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ha ka por prabaje nginya so baga Delhi station na ka banta ka khubor ha ka ktin Hindi ban penbod da ka khubor phareng ha ka por prashiteng kani ka All India Radio Shillong sngob haban amanta ki khubor na Delhi